Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Uway uba syong shnong jong kaya long West Giant Hills uba tip kung udamihi muli ula sya penyap hadin bolo sya tu ka kali jong u haki badan bad ki balalik terwa sya ka jela asam. Ki pulit kila yo FIR pada pentip ru bahak arfu pratrik na mahnyau arjar pun riu udamihi muli ulami na kayeng jong u bad u klem wan pai syu sya kayeng jong u. Tangba haka lai huay trik na mahnyau arjar pun riu layo eka phone call na ki pulit ka asam baka kali ba layo ban kemno da ki pulit jang ka Gumra police station da ka badan uway ubanya bar uway ba syang hapo bar kini ki breu kila persyang bandi ya kani ka kali claim ki kot kisla na kali yang ki bahi yang asem kila kali bala don lang udamihi ne em haka ba la pentip syaki bau claim dan setia bat ki haka ni ka juk kasngi haka por kumba shibaje AA por sngi layo phone call pat bala shem ya ka medyap jong udamihi na jan ka yeng trekam barim jong DC hakli riat et hakaba lalek penti kenaro badai udamihi bad hadin pat la pendep ya ka badan kam daki polit ka clear police station baru la pendep ya ka postmortem bad la IT no ya ka medyap syaki bahiyang asem kum taki polit haka jing yalam khamat jong UBSI C da RW nombri da ka badan lang berki polit ka pramer TC kila lech Gumra police station ban lech shimti ya ka kali badru la kemru ya kini ki arngut ki batip kum Samuel yakai baru dap jingkermen pasleng baru lawan ra eki sya pramer TC hadin balale eka medical examination Gumra PHC ipulit kila pentip ru sya ki kimi ki kpa kini ki arngut ban wan mi sya ka pramer TC tangba imtra setia ban wan ya kan ika case la register hajuai police station bala pengat hapok ki kendon shispa laiway shispa saway jang ka BNS ki balong ru ki kendon bayadai bat ka jing penyap breu bat ka jing rakbor ya ubreu shu hadin bala penlong ya ka jing tokit layo ban kem sayaway ubatip kerteng kumu duni wan kemen sutengah arpun reus nem karta uban akasnong khaidong East Giant Hills district baru yakini ki laingut baru ladep ban lejra kamat ka ying bishar baru ban tokit kadang lej kamat ban tip tik patik kumnu kala jia kani baru kumju ru ban penlang ya ki sabut ki bajia halor kani ka jingjia ka West Giant Hills police kala pen sngoru ya ka jing sngongu ya ka jing kloy bar a jing rap ki pulit jang ka Gumra police station hakaba la yo ru ban le ban penlong ya ka jing tokit ka bajok